khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki paidbah jong ka shnong Lyngkhong ki la pynpaw ïa ka jingbym pat lah ban pdiang ban ker ïa u siaw nyrsiah ha ka ïew Lyngkhat bad ïa ka shnong Lyngkhong, ka shnong kaba don ha khappud ka ri India bad ka Bangladesh, ha ka thaiñ Ri War Mihngi, katba kam pat don ka jingïabeit kaba thikna. Ha kaba ïadei bad kane, u rangbah shnong jong ka shnong Lyngkhat, ka shnong Nongtyngur, ka shnong Lum Wahnia, ka shnong Ri Wai, ka shnong Lyngkhong bad ka shnong Nongkyndah ki la pynpaw ïa ka jingbym pdiang ban ker siaw nyrsiah ha ka ïew Lyngkhat bad ïa ka shnong Lyngkhong, katba kam pat don ka jingïabeit kaba thikna, naba bun na ki trai khyndew kim pat ïoh satia ïa ka jingsiew jingtdah, bad nalor kata bun ruh kiba kylla ïap thngan na ka daw ba kim lah lut shuh ban leit rep sha la ki bri ki bsah kiba hap shabar ka jingker siaw nyrsiah. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kine ki jaka la kam trai pynban da ki mynder na ka ri Bangladesh. Kum ki nongtrei, ngi tong kum ki nongtrei hi ban pynshna ïa kane ka kynroh shane. Te hadien la dep shna ngi kane kynroh, hadien pat sa wan biang da ki dkhar ban pynshna bha ïa kane. Hi ka kam jong ngi dei ban shna tong kane ka kynroh hi. Hadien nangta sa wan pat da ki dkhar, ker kum kine ki ker. Te hato bah kane ka siaw nyrsiah un ïaid ha kane ka surok ne? Oh, un ïaid ne surok. Kumba long mynta ki don ki shnong sharum ma? Situ spok. Oh. Situ spok ki don ni. Ka khublei. Na ka liang ka shnong bi baroh shi katta ngi la malut na ban ker sha poh shnong ki siaw nyrsiah. Te dei mynta ba mut ki ban ker haneng wi hapoh ka shnong. Em donkam wi hap pynsangeh na ka por ba dei ban ïaid ki shapoh. Ïaid ki shaneng wi la long kum u dei ka shnong ma ngi kane la long kum ki dkhar. Te hap la don ki kper la ker napoh te long kum wi Khasi lang kajuh kumba nongshong shnong lang hane ha Lyngkhong. Te long shisha lo hane baroh long tang ka jong ngeit ta namar long ka jong shong shnong baroh hane. Long hapoh kata ka India hi wi. Hynñiew de. Hynñiew ne. Katno snem trai kane ka shnong ka la don naduh ba phi tip phi? Ka shnong hane naduh wi por ki mei ik mei ka ik ki la don. Te ka mut na ka liang jong phi ki nongshong shnong ki pyrshah jur ha kaba ïadei bad kane ka jingker siaw nyrsiah, lada ka sorkar kan ker ïa u siaw nyrsiah shaneng jong ka shnong. Te shaneng jong ka shnong ïa hap pyrshah na ka sorkar khyndiat namar kata long wi lada ker ka naneng te wi long la leh ngi na. Wi em leh jong leh shuh na i bad u kar u jitheh shuh na i long wi kum u Bangla. Te wi da pyrshah na kata khyndiat ba la em ka jingthaw jingwah ma sha thi shapoh sha dei sha thum. Ka shnong te ngi la ïa pyrshah jur na kata namar ngim hun ban ker naneng. Ngi kwah ban ker ki napoh namar ba ngin long noh ki nong India. Te ngi ïa pyrshah jur na kata ngim hun ngi na kata ka kper ban ker. Te kumba long mynta kane ruh la ïa pynsangeh hato shiphang ki ong ban ker napoh. Te kumba long mynta pat kong i ba ka surok jong kane ka border road ka la ïaid lyngba shapalat jong ka shnong. Kata. Te hato phi don ei ban ong? Ngi kwah ban kyrpad ïa ka sorkar namar ban ai ka jingker siaw nyrsiah napoh jong ka shnong. Na ka liang jong ngi hadien ba ngi la ïakynduh bad kine ki nongshong shnong kiba bun ki dei rangbah, ki longkmie, ki longkpa, pynpaw ïa ka jingpyrshah jur ba lada ka sorkar ka ker siaw nyrsiah sha khlieh jong ka shnong, ka shnong kan ym ailad lei lei. Bad na ka liang jong ngi ruh ki nongïalam jong ki seng bhalang bapher bapher kin ym ailad lei lei ba ka sorkar kan thombor ïa ki trai ri trai muluk bad kan pynngat noh ïa kane ka shnong sha Bangla. Te namar ba lada shisien ba la ïaid u siaw nyrsiah, ki paidbah jong ngi kin long ki mynder la ka ri. Bad lada ki rung ki mih hapoh jong kane ka shnong kaba la ker kut da ka border fencing, ka jingeh kan long ïa ki bad kaei kaban sa jia hadien ruh ngim tip shuh. Ka lah ruh ban kane ka shnong lada lah ban ker ïa u Snarsiah ka lah ban kylla long kum ka Bangladesh. Te kumta na ka liang jong ngi kyrpad jur sha ka bor sorkar ba ki dei da lei lei ruh ki dei ban ker beit ka Snarsiah sharum jong ka shnong. Ba lada ker sha khlieh jong ka shnong, na ka liang ka seng bad na ka liang ki nongshong shnong da lei lei ngin ym ailad. Te ba nyngkong nga ai khublei ïa phi ba la ïa wan ban wan ïa noh synñiang lang ïa ngi ban peit ïa kane ka jingeh jong ka shnong ka jong ngi. Na bynta kane ka fencing, ka fencing ka don shalor jong ka shnong, ka shnong ka don sharum. Te kawei ka jingeh kaba long ba ngi sah halor ki khappud jong ka Bangladesh bad India. Te kaba kongsan nga kyrpad ïa ki jong ka sorkar ba kan kumba ki nongshong shnong ki dawa ba ka hapoh ka area shnong ka jong ngi ba kin ker hapoh ka zero line. Te nga kyrpad ïa ki seng kiba don, kino kino ki seng kiba lah ban ïarap na bynta ka shnong ka jong ngi ba kin ïarap lem ban ïa noh synñiang lang da ka jingkyntu ïa ki bor jong ki sorkar ba kin lah ban leh kham kloi hapoh ka area shnong ka jong ngi ban ker kane ka fencing hapoh ka area shnong ka jong ngi na zero line. Te nga naduh mynta kane ka surok ka la ïaid tang ka jingsahteng ka long tang hapoh ka area shnong ka jong ngi ban ker kane ka fencing. Te nga ai khublei ruh ïa kine ki media kiba wan ban peit lem na ka jingeh ka jong ngi na ka por sha ka por. Te ngam don than ki kyntien tang kine. Kumba ngi ïohi mynta kane ka jingker ïa kane ka Snarsiah ka la ïaid, ka la ïaid beit. Te na shiliang sha shiliang la dep ker, te ka sah tang hapoh shnong ïa ki. Te kumba long mynta kane ka border road, kane ka surok khappud ka la ïaid sha khlieh jong ka shnong. Te hato na ka liang ïa phi phi don ei ban ong? Hooid, mynnyngkong ngi la ïakren bad u MLA ka jong ngi ruh ngi la ïakren ba ka surok ngim lah ban trei hapoh ka zero line na ka surok, hynrei ki la ïakren ba ki ong ba kin ker hapoh ka shnong jong ngi tang ïa ka kper kin ker ïa ka zero line. Te hynrei ïa ka surok ki la ong kim lah ban thaw na ka zero line. Te ngi ruh ngi sngap ïa ka sorkar ha ka jinglong ba tlot, ngi sngap ïa ka sorkar la long mynnaduh 2018 nga la ai jingtip ïa u MLA ka jong ngi ba in leh kham kloi ïa kane ka fencing napoh ka shnong ka jong ngi na zero line. Hynrei haduh mynta ka dang sah hi kumne hapoh ka area shnong ka jong ngi. Te kumba long mynta na ka liang jong phi kiba sah shane sharum jong ka shnong, phi la ïoh ju ïoh ei ka jingsiew ïa ka sorkar? Em, ïa ka liang ka shnong ngim pat ïoh ei. Em ka jong eh hit ke na i tharai. Em ba ka jong eh hong. Em ka jong syier ba ju i te. Okay. Ka mut kumba long tia ka shnong phi la hap ka shapoh jong ka Snarsiah. Shapoh ka surok. Ki ïing ki sem. Snarsiah la dang shu pu ker ruh, dang ryngheiñ ka tang ba la pyrshang ba ju kin ker. Ker ba roi ra surok te la ka surok shaneng te. Te mak bang ker mak bang ñu ker ruh ñu ñiang ma tiat ki tang ba u ïeng te la shu syier ba ju ki. La shu syier ba ju ki la shapoh surok ta. La khynnah jong shai kane ka ktien te phi long. Bang ong ñu ker, ñu ong, bang ong ker, ñu ong tang ba. Ntien te wi shapoh surok beit. Poh Sainar Siah. Lada ker shapoh Sainar. Sha Bangla beit. Te la em ka jong pynjia ka dak ka shin ba mut ker ki jong peit na ki lum ki wah. Shapoh ñu em. Pyrshang beit ki shaneng. Shaneng ka shnong. Shaneng shnong beit. Shapoh Pujin ïa thu. Te na ka liang jong phi la ju ïoh phi ne ka jong saw jong tda ka ba dei beit kane. U ïa ñu ïoh nei nor, ñu ma ñu tim nei nor, ka kot ka sla ñu hun ïoh. Bang ba ïoh na jong saw jong nor te ïoh, phi ka kot ka sla ko. Wem ngi nei nor. Bang la te pyrshah beit. Kat bang la te pyrshah beit. Ma bynnud de. Ka la bri, ka la jaka, ka la shnong, ka la ïing. I ba ïing ba bri. Na te bang la te pyrshah beit. Bang ïa lap te bang ïa jit he te kwah beit. Lyngba kane ka lap. Bang lait lem te ke kum kane. Kwah beit bang lait. Huki. Na kata ka sha set sha bang la. Iton lada. Ïa ha shnong Langkhong ba ïa. Ñu ñiang ma ïa ba. Ïa la u ngino ngino shu ïa kar ba shu ïa ïu surok ba naneng. Te u ïa shular ba shapoh Bangla. Ñu em ma ïa the ïa ong ñu ba ong ngino ngino na ka bri ka bsa ro. Kumba ong hi ne ba mut u de ro. Shu Ïa ïoh beit tram tram hi, u i pat poi noh sha Bangla ban ka ïing. Ka byrsa. Kan, sha poi sha Narsiah. Mut tang ka jingtip, khlem ka jingtip, i nongpynïaid shnong kine. Ïoh em jingtip, ïoh em ba ong hi, ngi ïa pynïaid noh ïa ka sha Narsiah. Phin shong noh sha Bangla ruh, ïoh ba ong hi. Ïa te pat u ïa la shu shong beit sha Bangla. Kane ka shnong phi hap ha raid ne? Raid Longkhat. Te na dep snem katno kane ka shnong? Te ïa tiket Narsiah ki. Snem katno, ar snem te dei snem katno. Snem 2000 mynta. Ha jingshisha u sordar khlem pyntip ngi no. Pyntip sordar lei shu ong ne. Ngker beit u na poh. Ka sainar na i. Te u ïa te mut na poh thum. Mo, mut na thum hi te ngker ruh. Te ntia pynban. Mut beit u ngker beit na neng. Ntia. Te ntia te pu ker ruh. Ang yang na kata ba. Ïa ïa u. Ntan. Ïa u te ki nong ïarap ma. Te ntia ki sipai shah beit ki ngen mih phi. Ba ngen ma mih te dong shah hi ki. Tang ba long shah beit ki shu, thlia shu thloi ji ki te ki ñu te u thaw shu ki. Nana lei shakhmat te ma bong la ki non ïa ma shah shu thloi. Long dong ntian te dong shah ki sta. Matan ki shu thlia ki shah shu kali shu bniah ki. Bniah bentang hi ki bentang. Ut ki jong bynnud na ka la ri ka la jaka. Na dei mynshuwa, na dei u 74. La dei ka sorkar ka Indira hi. Kane ka jaka shapoh ka jong Luit Mayi. Ai ka Indira sha Bangla. Te son ntia. Ntia u snem pat. Ye sha dei neng la ai shuh kane ka sorkar India na ka jaka ba i la dei shuh ka sha Bangla. Mano ba em nongïarap lem na i. Ba u ïa te hu kata, ba u ïa te hu bynnud na ka la ri, na ka la jaka, ha dei kine. Dei bang ïa, u mano bang ïa la, bang ïa ïarap lem. U ïa sha dei Longkhong, ka shnong ba ïa. Dei bro ba ïing, dei bro ba sem, dei bro ba shnong, dei ka sorkar, ba shnong ba thaw. Dei ka sorkar. Te mano bang ïa ïarap. Ïoh em lem u mano mano ba. Ïoh hu ïoh ji lem bang ïa ïarap lem. Nga ong ut na kata hi. Ïoh em lem nongïarap. Hana pyrthei u mano mano. Na ïu ba rit ba riaw ba. Beit ba rot ba ñu la ai bang ïa kren ïa khana ro ñu pynhu ñu pynsngap. Tian ong em u nong ut. Ai un nga bang em lem u nongïarap na i. Ma dong em ma ïoh em u. Tian nga la ïoh jing kane ka khmat. Ba na dei mynshuwa, na dei u snem 73, 74 la ïa dei ka Indira. Ka jaka Luit Mayi baroh ka the. Ka the shapoh. Hynrei ïa theng thum ka. Ong ka shu theng top ka, ba shu ai mynda ka, hynrei hyntian la long trai. Hyntian pat ro ka u shu soi sha jaka kawei. La ka u ma ka u ka ki. Te ji ud ba, ji bynnud ba. Hu kata ba, kwah beit bang em nongïarap lem. Tang. Nga hu ïa kma ba ahit ka i, ka hat ka ïur ïu em shu. Shu tan ka haba la ïa shong dukan pat ten eh ra. Eh ra ïu sbai hi ta ka kam ka jam ra ñu ïoh hi hi lei te. Lait nang ine kin ba ïa dei ïa thied hane ha hat. La ju ïa im hane te. Ñu ma hi ïa thaw kam thaw jam. Aw, tan hi ki haba em ka hat te, em hi ka ba 400, 500 ro im hi, em hi ka ba. Tang 200 hi ro im, ha ka hat hi te tan ka hi ba. Ïa shong dukan hane te. Tan hi ki ngi jong ïoh ngi barit hi, tang ba tan kawei em ka hat ka ïoh pat te, shu ïai bteng, ïai bteng hi. Te kumba long, te shu beh, hato dei wei ma shu bynta na ka jong ïa kane ka khlam Covid 19. Kaba la kata de kane kane na ka hat Nongkhat. Aw, na lei uta hi ka sta u Covid te. Shu jah hat jah ïoh noh hi ka ñu. Na lei na ta hi ka. Ba thut kata ka hat te ta ñu em hat shuh hi ka. Te na ka liang phi hato kwah phi pynhun sha ka sorkar, let's say la ka jingkwah phi la kumba long te lada la keh kane sa sha, ka dei ba la em kam eh da kata ka border hat. Hynrei lym ta ka jong ïap thngan ne dei na ki nongshong shnong ne ka thaiñ. Ka long lah phi ma pynhun ka hynne na kaba ka wei dei kata ka phang. Ma kwah de. Lei te kwah eh hi te ong ba. Ba ka jong ïa im jong ïa dei lei te baroh shi katta ruh dang ïa lait, ser sor dang ïa lait, en ïa shim ïa ai, en kiba ïa shathin ruh. Ngi jhur ngi jhep ngi kha ngi kuai ngi lakor te dang pher ba hi kham ïa im hi, ïa im kylluid hi. Wei, en la dei uto Covid te. La shu tait beit sbak te ka hat ka ïoh. Ruh ñu em shuh. Nong ïa nong wan ruh ïa ïa hi bapli nang ina hi man ñu em shuh nang ina ruh. Wei la ma lait lei kiba na then, wei la em lad lei sha then. La ker lei kane ka Sainarsiah te la ïa jynjar ba. Ñu ïa man ïaid man ïeng shuh te la ïa khim ïa dik. Te khublei shibun kong na ka jingpynpaw phi na kaba ïadei bad kane ka jingeh ka thaiñ. Te khublei shibun, te kyrmen ba ka jingangnud phi ki paidbah kane ka dong ka thaiñ. Te shisien ka sngi long kaba shisha nang ba ïa im ïa roi ïa kew kine ki nongshong shnong kane ka thaiñ ka ïoh ka kot bad ka liang ka lawei ki. Te na ka liang jong ngi mynta ngi la ïakynduh bad i Kong Stil bad i nongshong shnong iba la, kumba long mynta i la shong dukan la slem bha kane ka shnong kane ka ïew. Te sngap kaei ba in pynpaw sha phi ki paidbah bad sha phi ki. Hau, khlem em ka hat ka ïew te long phi pama ba hi phi. Ngi la tiar ba rep ba riang, ba kut ba ksaiñ ba long ïew. Ïoh lad shu hit kin na de. Hau pisa. Shu ben ba de ei, shu ben ba kut ei ki. Ba ñu long shu kata ka ïew ka mynshuwa te ke. En ki dkhar, en ki barit baria lang ngi. En tian dong ngi bang de dukan ra long shu tang ba de. Rei te shu shong hi. Shu bam hi, shu kumba shu shong byrngia hi la dam ka hat ka ïew ta. Em shu ta ka hat ka ïew bara shi kito ta. Te hu ïam kama ba ai ki. Kaman leh hi non ki. Ïa leh hi non ki. Ba wi ba beit bara ot ki to. Ïa dai shano shano ruh ñu ïoh lad shu ki. Hu kut lad hu ïa pyngan ki ki wi tian. Ba ñu em ka hat ka ïew kumba ruh shi kito. Barit baria ki bang ïoh ïa de ïa thied. Mar kut mar ksaiñ. En ong hi non hi. Tai ïoh. Ba ïa te im beit na ka hat ka ïew ïa te. Ñu ïoh bsa, ñu ïoh bri, hi leng ba khyndiat khyndot te. Ñu la hin im than noh hi. Im beit na ka hat ka ïew. Te kumba long te na ka liang ma phi ki nongshong hat. Ïoh phi ki briew em kwi ba pynpaw ba ani jynjar ba em ka hat ka ïew. Kiba ïap thngan, kiba kyrduh. Kiba ba ïa ba ud beit, ba ud beit. Ba ñu em hat. Ka hat ba bara shi kito ba ñu em shu ka. Shu kat ba ïa shu ud beit. Kan ïa la hi non ki la ud. Ïa mu beit. Te na ka liang ma phi kwah phi pynpaw sha ka liang ki nongshong pynïaid na ka hat ka ïew na ka liang ki bor pyrkhat. Te na ka liang ma phi lada kwah phi lah phi pynpaw kata long lehse kiba em ka bor lah kin shim khia halor kane ka jingeh na ki paid kiba im ba ïap lyngba kane ka ïew lyngkhat. Wa ba ïa spi bang ba ïa kane bang ba ïarap lem kite. Wa ba ïa. Wa, okay. Na ka liang jong phi hato la ju em wi ki ne ki nongpynïaid na ka ïew ka hat ne ki briew sorkar kiba ju ïa twad jingmut. Kaba lei ba ka jingeh kine ki briew kiba shong hat shane sha hat lyngkhat. To paralok kumba phi la ïohsngew kane i riew tymmen iba la ïa shong hat naduh mynshuwa. Kumba phi la ïohsngew ba wat hapdeng kane ka jingeh kaba ki la shem ba ka ïew ka hat kam don shuh. Hynrei haduh mynta kaba sngewlyngngoh ba ym ju don na ka liang ki nongpynïaid jong kane ka ïew ka hat ne ki briew jong ka sorkar kiba wan jngoh wan twad jingmut kaba dei bad kane ka ïew. Lah hi ka bym long hi ka hat ba ngi ïa khaïi pateng ngan ka Bangla ngan ka India ruh long ka tang shu long ka hat ngi hangne ha Ryngkat la biang. Te ruh dei phi ba wi la slem mo ïa kamai ïa ina ïa i ka khon ïa im ngan long khon. Mong jing mong ba ïa kane ka hat snam i khamtam i da ju ba kamai hat kamai ïu jing na jing i nulong ka bang ïa mong ba lada u sordar mi bang ba la u plie biang na kane ka hat ka hat ba dei hi ruh bang plie namar ba wi ïoh shuh mong ïa kamai kajih mong ïa pynim ïa khon.